Tonginya jam shu sakandiat. Ya tu kebentar tu kedekut ke balai. U Israel ula yau Joseph na lor ki khun sendrang jeng u baro. Naba ulong khun ke jeng long temen jeng u. Ti ula thau ya kasop ti bathok broin ya u. Tetang katu syamo. To kumnu kata karkom syong jeng ni khana kan. Ha ketika dekhot ke baar na basdang laong u Jakob. Mentah ngani pada mi u Israel. To ngitip nak ai ke ba nak kita ki lenong je cakaman. Kumnu ba ublei u jer keteng ya u Jakob dak keteng Israel. To ka wei ke long ba u angel ke jing lempat bar u Jakob fo pinial te u ai tu keteng Israel ya u Jakob. Hadin kata pada ngisyam ru ya khana ba ublei hi u jer keteng Israel ya u Jakob. Te dengi smart un pulih tu ki lenong ki cakaman. Te ka keren hi sepang jong katamu. Tihang ni kani kan kerkopanan kam ni mo Israel ula ya Joseph na lor ki khun chandang jong ubaro. Hato ka don jing duna se kata ka jing dan ni ka jing tam kata ka jing kabuk pa la ki jong ki khun. Na pi ni kentin mo kerkombu kentin. Ula ya u Joseph na lor ki khun chandang jong ubaro. Hato kita kentin kinmut mo ba kata ka jing ke jong Israel ya u Joseph kan kam krau maniki we ti dengi pe bahakir kom syong kan din te gam idon lenti da kum ong baka kham tam silyang ya ka bau iki we kamut kalong kum ju ka jing ne mala dan ka jing ki ba kham no silyang la jin dala ong bau Israel ula kham ya Joseph na lo jing ni hinan ju te hang ni ka di belong kum ju ti namar ba karkom wonra ke khana nang tai lor ke ba ai ki khubor bambha kabla kedau yu Joseph u ju wonra slo jung khpa nis ngo kumba hagani ka khot ka ba lai ke bnya pet mentan nis ngo kumba u Joseph un kham yu ni namar u kham long be ha Jacob long ya u Joseph un kham no kata ka jing ndai kam shim long kum ta ni to ka babut hari ni tu ka long ba ulong ukhun kajing long temen jeng u tak long kajing berap kentien dan marba uyo yu Joseph kham hadin bakarakhel ubau blei lak plei ya ka khpo jong rakhel bakala ban pun khon ti menta ka ban yarap ingi hngni kolong ba uni u Israel yani u Jacob ula thau ya ka sopti batho broin ya u ngimju perkhat ya ka ni ka benta ni picu perkat na ni na ni so ipi ya ma pusan ni kan ne itu khana batit no na kan wan no kasop tutorial we so tutorial o bon ram ni sa ti bon ram to kata ka jing tutorial but long hot top right ta kan long ka kiwi on multicolor ki English translation ti ni penye pher kum noi kata hato kata ka jing bon rom kan mut mo ba kata ka jing ka jong Israel yau Joseph kan khambon ban ni kini ken men ki jong une kan mut da kumoi na ti habang pusan ya kan ka bentang ni ngamla khlem da phai skil nong ki basakman hakil nong ki basakman la kren hashwa ba u Jacob open kre ban mi no naka yeng ka jong laban kadan em khatu ko benta ka ba ya kren chapang jaki bainom ti ong ba la da kita kilang brot ki jong u laban ada kinde ki jong u komot kinde be ki bam tho bria kan ba ki jong u Jacob kinde ki ba tho sangkha ki ba tho ki bubun ki jing tho nei ti de fi poi arsin asin aban ya to ko benta ti dong ki ba shakman ti menta hang ni u Joseph udai khon jongka rakhel ka bau nei ti minta kumba katu kajing tho broin kumba ka yeso bat ka identity le ni kanishan ka jong u Jacob wa sim na kata ka benta khanang banyu bakani ka long kerpang ngang ya da kata
haba ngam ya kan kabanta ngam sim ong bakan ya pher kata kajing it Henry yo kalong kadak jong kajing kan mau ya kata kajing aksa jong kajing alenti kajong u la yang bu antien lu na sim na ta ka kombo tien bijin bos ka kombo pi ka kombo khat ni ta kala ban long ha ka tu ka bo chokop uma lam nong ka jing ka kuno ble man ka pak ka kha pun ble jong ble ka pa kiti ki ko lang brat ki ba tho pro ki ba we ko ble jong ki kha sang ta một ka tu ka jing ja ka jing im jong ka kit na ni ka shno da ro jong wa ka ni man ta yu joseph ko jong ro to man da ka ni so tim tho long ai ring lan ba ka ek ma pi pi ang longa dengan kam no sya kata kaliang ro kom perkham kanang bagi ni i ya kajing internet jong ni jing tu khana menang teng i bakla i kem bakla song do hau jakob jing tho broi ni tho pan nim ta ni poi ni ru what you lo jong khun ru pun su ka bukum kani ka sopti ti hatto kata sopti bede ka ba su kini diks ni ulang brot kini tho broi ni mari kilong sisirong ke klub ni ke bayong ni ke bali kat wasyong kita kilang brot dong kita kesniu kan tilon kiwan bunrong ting I khamer sta kan dong ka don je so ba ki ai ke ba ula le na sikman tingan kham ya da ta ko ni ri ong ta nga perkhat yang ni sok ti to ba ga perkhat ka jauh tiang jong ngam ta ko adon ki machine pemija lagi ni report kepada Koksni long em kam dei kesni to kesni lam long ka jong dei kisni kan ki ju ki than kisni oi te long ke ilong kerpang dei klem ong pa dia ba long kerpang dada kata ka jan tho broin ka long ka kerpang jin la ka do ni ba long ka kerpang hari su ong hang ni ba ulat hau ya ka sopti ba tho broin ye u msim ong ka kerpang Ndrei kani kalong ka benta ka bayang ba yau jakob om de bolong kai tadapoi kita khot ka basau ko ong bat haba ki hinmen jong u kilai I bok pa jong ki ula I ya u nalor ki hinmen jong u baro ki la yashun ya u bat kim la kren suk sngubha shu ya u ti kani ti kalong ba bau bobu jing tho ya kan khanang ni uai ya kar kom bu ka jing ubu kontin khnang ba ban pelong yang ngi ki ba puli bang ni simliang hato ha kan ni benta bang puli hang ni kinmen ki jong joseph ki I ubu pa jong ki ulak I ya u na lor kinmen jong u baro ni I menta kumba ni simenta lam ki kinmen am na maru te apan su ko sapti kamut labuan ka jing tharai tidak katu kajing tharai I kumba kalong sisa kumta na puli ni tidak kalong hakata karukom kamon yangi ngi sadon inu kumba bono ai tiki khana hi ladam timenta hang ni hato ngin simmo ya kata kajing ong hang ni ba u Israel u khamno asidiang kajing ni ka dong tang kajing tharai jong kenman jong da pa yang ni kitien dia so ta ai long kapan long yang nga ko kuli usan ke pula ngi ban I bai ta men ki long ki bisha te ki bisha ba ki thau ko ji khat ki bu pa ki kham ye yum ni ta kan long la ngi kum kinong puli mo ngi puli kini ngi long kum ngi long na lor ngi pe kini ki le yu ko mo pe ha ki film dai ki wi kum ki aktor ki le ta ni I ba kini kinmen ki parkhat kum ta Henry ke ki jing perkat jing bede kay pher na kajing long terai ke jong u jakob nomor 8 renti e baro Henry kini chu tharai te kajing tharai ke jong ki kanang pan scam chu halor jong kajing yo jong jakob yak sopti ke kham pher ka ikim ki ju phau ki jing yo jong joseph ti hadin kata bede kabanang pen scam chu ya ta kajing sngo jong kini kinmen ke jong u kalong ba man kapor uni joseph uli itu khana kata ka bomba te gila ikrem ne te ni banchu ni tin rei long halor jong kita ki ai baro ngi siam ba kamen sim jong ka jing isi kala buyo ban busut syaki dikhinmen klem da pinsisha nilau jong khpa la kata ka jing I ka de ni em ka ba la silia te ka bakum kani ta kamen sa ka jing iru mateng teng na da ka subun tang ka jing tharai
Kelem dadon kanu kanu kajing pensisa na kitu ki bangi tarai kajumi kumni tangan ding iba kalong kum ta ken men lada ki don kajing song thut ki punya keren baik markhamat kajing don kat kajong uni upara ujong ki bala ujong kpa banyak keren kenem di balong la kajong kan tidak long la kajong pada kan ka kharai kan ta kalami basi para menta karung kani ka mensim jong kajing yashon bat ka bumi hadiah jong ta kalong bakim kim la keren suk sngoba shuyu kamut ka thut kajing dai namar kala don ka mensim jing shun war ha keren khanaru kam idan chu kajing sutunan war la ki shpara ka war ra et kharai de kajing ya jinga ka shpara ka bomot kim la on pedang be menong khtin da wi khtin kim la on pedang be spa ne spa mo lo be kadang itu jing trais ni kadang itu kajing bom kwa ni jang ne em tekani ketika kalong be salansar em ha kajing dai brio lada ngathut ipi sibu lada kata kampat pau andai ngala wat daw ipi na ki jing kendu kelap mi lupa kalau ka di kentin bang keren ni na karukom le ka jongaru kelap pau hiba ngam dan jing sultanan kala man long ni lobster man naklarung kan ka jingmut hangi ya chuom ta ala persya ipi ya kanu ba pile an ni smat de kanu pile ni smat kandam ni ya khasan khat nga ba persya ba tendala kami ya shoot le ka jing keren mon kami ka jing ya na ka jing ya ni jing kana tamon kaniru kari ka chu ka jing ja ni Wai tak ilung usok jong kata, udai na matang ijing tharayam. Kawai kajing tharay, tu gila ambuan tian. Kawai kalau kajing snow he, Ya kanum dai kan tharay kan kanum da pois du ta kajing song he. Hendrai namar baka ka ba ngangale. Ada kata kamu rak jing sultanat hakar kom ko be kajing dai si yang si sembal au jong kpa sibu wala jong kpa ada uni para jong Ukraine ya ka ba kabam sibu taw yethu kum bakalong kum bangangalong tengah ngathut do uni para tedang lathut ni para pada suki nang ibu te kpa kham skap ni para yang am skap shu kami em kani telang kadang kersoi hin te kani gadi ka wei na kijing e ha kaying kisam jongi wat si perlok kami kani kamut benong ba manga bakaran hang ni bai keren ni kani kebentah ni bangar ngalaj yang ta bangar ngap hi kani ingat dangat ite kalong ba habanya keren si perlok ni wat si pararu teng klem da pensisa klem da verify na ki la ni nang nu na badai lawan kajing tharai teng para bai tharai la dang don ha kaju kaliang kemut nang ya penhe tenang penhe nang scam nang scam kala ban penmi so dakum tai baik bahang ni kentin lo ong ki la yashun kim kren suk sobha shu yu tis kini ki ar kin sarai shanun penmi so hanya lam saya jadi jing dai jumpi to oi point ni am sto menegi syahmat la keren itu Joseph ulawan nyala berarti lom has pangsuki kemud omane syahmat do keren ni kumakalong deh, kumakalong. Ila kan tempat kecil ni, maka kan kecil orang kerunjuk pentin gitu, kecil sisa baru ke penbom. Tun hurt sih, pada kecil sisa. Harto ni kalau mana pentung ni. Yang tak ilung menu ban keren, ni menu ban pensisa yang tak kecil sisa. Menu ban long neng bisa renta. Tapi kata tinggi nemnyat ni. Kabangin wara hang ni be kalong ba ka kaba kini kenmen ki keren ka ba kikile ni upara jong ki uya thu kum ba kalong klem damut sniu ya ki la ki jong kenmen uya thu ba ki ba kalong ti mentalong kini ki bahaswa kan kile ku nu pada yuni para Kamu ini dekat mang ni dong sabi wa matai khana sabian ba kami ka pun mi so yu ni nama la bu pa ni ban phning manta kajing shun buat kajing bom don chu kajing yakran sultanat kalau jong para ti nomor bakam don bet kabal la banyak keren markhmat te kajing tharai kana ngarban
kanang ngarban kat hadu ba kan sakhlei lo jong so tangnya phai no istik na lor menchua ni ong ba ang te to bora ini je tu kanang ni ong ba ki ura khana ka bamba menta pade ukuran yaladi am joseph na phos niu ha long